Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kajing thang ya ki klau ki betap menta kala dei ka ayom. Kidan arjat ki rukom bantang ya ki klau. Kawai ka dei ka batang ban yo rap yo riang, kawai pat ka dei ka basu thak dusmon. Ka batang ban yo rap ki la dale kerpang, idapun kuj bahaya ki nyut ki kenbat, ki ding, lalum ha ka rukom ba kanompur pat syaki wei ki jaka. Lapun kuj ru saudong ya ka jaka ban rap da ka bapelaj thli hapdeng manompur ka ding sya siliang. Lale khnang kumne ha ka rukom ba ka ding kan ing tang si jaka. Kabathang dusmon pat kadaihi na kajing buj kikti lakum kikti shri bat kabalingo galong ba kini kikti shri ki bujru tang ha kini ki ayom rkhyang kajing don jong ki bakum kini ki jai breu ka penjulor ya ki klau ki tap ka pendu jai ru ya ki merat ki breng ki sim ki badon ha kini ki klau ha kata yo ka baladep ki arngut ki rangba nak snong umsaw nong kharai harin kajing yo jing tep ka jong ki kabaladon kajing ing ka klau kabadei jong ka snong mar kilamare sakane ka jaka bata kajing tres tom ka jongki kilayo bantemno ya gading ka balapur bha hangne kidon kiding ki badang suthung ha ki khniat banai ki balalej ande kajing don jongki ni ki tisri klapan ingkhong da kispa chenrai namar kane gading ka baladep pur lupa na ki wepat ki benta kumtaling ba kane ka khubor ka dorbar snong umsaw nong kharai ka maham tenge ya kiri rusmon banang ne sikmat lada ka lap igi bathang klem jingmut on IT be shaki bor jong ka an hebat dah berit. Lut lah pek. Oh, tu dah. Aku jadi dulu. Dua nak pergi dua dia. Oh, berdusman jadi bro mah. Ini ada yang kacing dusman bro. Nilai ingat kelak tak. Mah, baik saya. Lah. Tham perkhat bro ini tipsyo. Mulan merak nam ta kacing toy jung ni kelak. Mai dai ni kelak ban lat ngan kelak perkhat. Tu sini yang mah. Sini yang ulut dah. Oh, ulut tu sini ha. Tu. Tu.